Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Khamenchua ka sub-divisional officer Jongka Penunsula Civil Subdivision Kalapeni ya ka jingpen bana ba ki nonglet nongwan ki habban Husiar bha ha ka Ïaid ka yeng ha ka porslap ha shilenter ka surok na lalengkot ter shadu lingkerdem namar ba ka ni ka surok ka don jingma ya ki pajba namar ba ka laban mi ka Jingtwa Khyndew lani ka jingha mau da shisha ha kanika ayom slap ka bamenta la yoi ya ki Jingtwa Khyndew bat ki jingha mau ki ba Shyrkhei ha kanika surok ba la lingkot Penunsula khamtam ha ki benta jong Rngain kila sapriang ki dur bat ki video ki ba ki pajba kila yoring ya ka jingja ka balaja ha ki ni ki Thaiñ kani ka dur ka ba umau rung ha ka wei ka kali pick up truck padai ka balaja ha ka khat khandai tarik ujemang arajar afsan ya kabakipat ba kila pelat ha social media bat ka don sakawai pat ka video kabadang syuja menta ka arpoi terek ujemang kabala sapriang ha social media kabapen I ya ka Jingtwa Khyndew ka ba Shyrkhei kumban syupan kan mawang ni baha uyayong jong usnam arajar arpulai arngot kirang ba kila yap nakadaw ka Jingtwa Khyndew Rngain ha ka ba ka Jingtwa kalarong ya ka kali ka bagisyong ki arngot kirang ba ki balayap ki kentop yu ba seibor jaktung urang ba shnong ka walingkhat bat uba John uba nakashnong wakhen